jingkia jong I marwi hi sentem bagi yang kesem jongki bagi dan jing su jing teli nak nanta Cynthia Mary Shabong pada singkai jong I bendon berbor kemet berkia langkah banta bagi kesem jong plentiful Karwanyang bagi kun merok samut Invention Calvinson Edison Gabriel nota pa bagi jongki bagi long berbor apa jing ada jong play try kendra Lai spa, lai pusat. Kakateng upa badukon badaman sem bakhuid amen kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selok jong omen sem bakhuid kinon rainkat bad pi baro kohan men ko para ngisdang ya kene katayo ko bamanca e matakrao to ken nginaiti la de hot try nginaiti yakikam baro kibangi de banle Kikam kibangin shem ti ha kene katayo baro kilong kibasiso kilong kibajob kilong kibawan ra jingkerku nak banta jungi marwe berkumjuru kaying kasam badah kayimlang kasalang kejungi den matakadau ladangi kwa bakine kilong kibajob kilong kibasiso ngide ken banwan hakmadu trai banaiti yalade den matakadau to ken langba kene kejung IT kejungi telit telan ngai tiru yalaki jong kipop kisang kijungi ai bot rai unmap kipop kisang jungi ikilat kilat kitam gedona jungi baro kenang bamangi ngilong kita kibreu kiblakre ban shimbenta ha kane kijing maya dakawai kesur jong kijing priang lade bangilong kinong pop bat kijing panmap kijungi naut rai badap da kijing isne jungi token in paish udakabang yaduai ngapla haublei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop shibun dagika dagijingle klet dagijingle palajonga dagijingle palajonga dagijingle palat bakrawe jonga namar kata kabayai sa kate sati ya kyangel barkirukoj badapi ko hanmen ko para how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madala map igi pop jungi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen try can rat ko blay isne yangi try can rat ko blay isne yangi Christoma Try and run.
duai nak benta kejing suk setelah ke perthei kerpange hagi to giri ki bedang dan kejing letma kejing ikan ad ai brai usiem jung kejing suk jungi non ra no kejing suk ke bakam kloi bat ke bapura hagi to giri inang ye duai nak benta kejing tumu baper ki jongi kejing don kam jungi baro kerpang ngi duai hakan ke sngi nak benta ke ing kesem jong I Matthias Langren bat I rikenti sopo kam tame ngi duai nak bentai rikenti sopo bama I in yo ya kamet ke bakoi ke bakia kerpang hakin ke sngi ke padang didang don hau ke jing armet bama I in la ban khasuk yai kunlung syakan ke perthei ya badai ke dak ke jing e ke jing ke jing ke jung blai ya ke ying ke sem jung ki ko blai me bapan thmai ya ke perthei dagi jing maya bangim la sempang to ai ngi kerpat ban ya lam ya kabalang jung me daki ain bane junam bat bakan do ya ke jing rap jung me ha kane ke perthei daw trai jing Jesus Christ ukun jung me ub emat basan sha ringkat bat me ha ke jing long ka wei jung omen sim Bakhuid ublei junam la junam amen. Kacing pule nak kitab Yesaya. Uturai uang kumne, hakmi ngatau ya kibneng kibatmai, bat kapertai kabatmai. Ya kie ki bamen shua, en om kan mau shu, lane endang bu jengmut. Henrei tukmen bat toshat kemen junom, hakata kabang ngatau. Nambah hakmi ngatau ya ke Jerusalem, banlong ke jengkemen, badia upat jongka, banlong ke jeng sungubha. Nganchat kemen na ke Jerusalem, pengan lek kemen hau pa jonga enom yo snushu haka ye kasur jing yam ne ye kaching len nyar khuslai enom don shu haka ukunlung ubaim tangkhendiat sngi ne utan men uban om impura ya kisngi chong u enang ken khna ya ubayap habaladap shis pasnem karta badia ubam im shis pasnem enyeu unong pop balatim kinsa te kiying bat kinsa syong haki kinsa thung ki bris owan bat kinsa yobam ya uso chongki kaktin chong utrai Psalm 9 nomor yang sepak hendak yang sepak hendak Raya royu trai jonga
utrai udon rainkat bat pi ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Yohanes kaburam hame ko try Hakata kapor u Jesu lami na Samaria badolalet sa Galilea naba u Jesu hi ulala ban ong baunong yatulupa umju yo buram hasnong lajong Henry habalapoi ha Galilea kinong Samaria kinong Galilea kile padang ngobhai u naba kile yo I baro kabaulale ha Jerusalem ha kasni jingkawai namar makiru kilalet sakata ka jingkawai kumta ulawan biang hakana ha Galilea ha kaba ulapan kala wan ya ka te hakapanum ladon uwe unong sanchar ubaladon ukon ubapang haba ulayos ngeu bau Jesu lawan pai na Judea sa Galilea ulalet syau badula kerpat yau ba unhiar sa Kapernaum ban penkot yau kun jeng namar uladon hatmir ka jingyap u Jesu ulaong hau lemda piyoi yakidak bad gikampala pin ngej uta hunong sensar ula kerpat ko kenrat to wan hiar se shwabau kun junga unyap u Jesu ulaong hau kilet u kun jung pi un u tau breu ulangej ya kaktin ka bau Jesu la kren u bad u la lej kadba udang lej hiar kisakri jung u kelawan ye kendo ye u bad kila yetu bau kun jung u ula tokit ya naki ya kapor ha bau kun jung u ula kam pejmat bad kila ong ha u menin ha ka kenta ka bahan yeu ka kisho kalapan laj ye u hangta ukpa ulakan mau klek bakal long tek hakata ka ju kapor bau Jesu ulaong hu ukun chung pi un te mau hi ulanget badbaro kawe kaying kasem jong kane ka long ka kampala ka baar bau Jesu ulapan nadu balawan pai na Judea sa Galilea ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha ka jing ka junga ka jungpi ngi don shibon ki jing don kam na ka banta ka met jungi bakan he kan san ka jing don kam na ka banta ka jing men sim jungi ba kanang he kanang san ha ka jing ba baha ngi don kam ru ha ki bon rukom na ka banta ka ying ka sam ka jungi pan pendap pan penbiang ki kon ki kti ki don kam haba ki don kam ki le cheno ki le cha ki kimi ki pa lada ki don kam na ki kimi ki pa lada ki khna school ki don kam ki le cheno ki le sha ki nong hikai lane ki bahalor ki ba pet ki ba khme ki manga ma phi ladang i trei hakanu kanu ka kam lane hakanu kanu ka office ladang ngi don kam ngi le cheno ngi le cha ki to ki officer ki ba pet ki ba khme yangi namar ngi tep tang ma ki balaban a yangi ya ka bangi don kam tang ma ki laban a yangi ya ka e ka ba mangi haban yo ha ka jing jungi dei ma takdau ngim don jing atatin lane ngim don kata ka jing kan randen lane ka jing perkhat ka arsen ngan lech ne ngam lech han rei ngi shem ya ka wei ka rai ngahaban lech hau ne namar ngam la ban lai na u ne ngam la ban lai ki namar tang ma ki lane tang ma u bala ban ai nga ya ka ne ka jing don kam ka ne ka ba ngi perkhat ka ne ka ba ngi le ha ka jing jungi habang ngi don kam ya kano ha ka jing Tikum jo ko hanmen ko para ha ka gospel bang yos ngeu matagas ni yos ngeu ya kata une unong sinchar udon ukun ubadan hapdeng ka jingpang kisho utip bau Jesu udon ka bor ban
pen im yu la ne ban pen la yu na kata ka jing yap na mar la dan hatmer ka jing yap den mat ka daw unge bau Jisu don ka bor badu don kata ka jing shania bau Jisu ula ban pen im la ne ban pen la im yau ne kon jing den mat ka daw don jing arta tin don jing perkat arsen ulei chau Jisu bat ukerpat yau Jisu ulei banwat yau Jisu utang sios ngau bau Jisu unwan hakata kasnong chungu hakana Galilea ula lei chau bat ula wat yau Jisu haden gane ke jing lei bat ke jing wat jung ula shem yau Jisu le komno udem ko seu hakmat jung Jisu IT yalade IT yau kun jung but IT yakaying kasem ke jung ko hanmen ko para kine kide kibangi haban le ha ke jing em ke jung pi ngi don kam yau blai ha ke jing em jungi ladangi perkhat ha ke jing em sim ngi don kam yau blai om dei yakane ka perthai om dei kine badam saudong jungi ladangi don kam ha ke jing bamen ka jung kamet ke jungi ha ke kup kasem ke jungi ngi don kam yau blai om dei kine ka perthai Nyngkong na shap ngi don kam yo blai den mataraw ngi haban lej hakmat jung blai ngi haban lej IT yala de bad yakine gi jing don kam jungi na matang blai ubala ban ay nga bade pi kane ka prathei kamla ban ay nga bade pi kine ki ek badan saudong junga bad jung pi kimla ban ay nga bade pi na maru blai ubade ubala bu yakine ki ek baro keleng saudong jungi den matakdaw tang blai ubala ban plilanti nga bade pi bangin yo ya kana ka jing em men sim jungi bangila ban yo ya kata ka jing dap ka jing biang ha ka jing em jung kamet ha ka jing em jong ka ying ka sem ka jungi den matak daw Nyngkong na shabe ha ba pi don kam kanu ha ka jing em jung pi la ne ha ba pi yo mat ya ka jing pang ka jing sitam ne ka jing ka jing jinjar ka sipa kala not ha ka jing em jung pi ngim don kam ban lej pim don kam ban lej shano ne hano ha rengi de ban mare ban lej soblei ban wat yo blai nang ba mau unwan ha ka jing em jungi ha ba mangi wat ha ba mangi lek ha ba mangi IT ko hanmen ko para klempep mau un sapej dungong yang aban ya pi mau un sa pendap un sa penbiang yangi mau un sa ri un susumare yangi mau un sa wengno ya baro kita gijing jinjar ke kasitam kasipa klanat ka ba ma pi ka ba mangi ngi kendu ha ka jing em jungi nang ta pan ngiyos ngeu naw ne unong sunshar habau khon jung u la yo ya kata ka jing lai lot na kata ka jing pang kisho ha ka klimat ka bau Jisu ang kilet u khon jung pi unim ha kata klimat une khon jung u la yo ya kata ka jing kot ka jing khia ka ba pura sa chisin habau la tip habau la yos ngeu ya kana khbar ule kumno une unong sunshar ka gospel ka itu yang abade pi but ka ong yang abade pi mau but ka ying ka sem jungu ki ngej how Jisu but ki kloi ban ino ya ka jing don jing em jung ki ban sakri yau Jisu ko hanmen ko para hato mangama pi hadin bangelayo ka jing kurku no try hadin bau try la pe la khmi la ri la sumarangi kat ki ne kisnam hato ngilong na em kita ki breu ki bakloi ban sakri yau komune u nong senchar ma u kon jungu bat kaying gasem jungu bat baro ki badan hapo jungu ki ngej yau Jisu bat ki shakri yau Jisu kane gede ke jingkhot jong gospel yang ha bade pi ko hanmen ko para ha kane kasngi Nyngkong na shabe ngi pen kan mau yala de ngi dei ban lej ban wat yau Jisu lej bat wat yau Jisu lada pila lej pila pin wat yau Jisu pin shem pin yakan do yo Jisu kabar ngade ban IT yala de yo Jisu ngade ban IT ya ke bangi don kam ya ke bangi kwa ya ke bangi trang ngade ban IT ya kine baro how Jisu haden bangi la yo ya ke bangi pan ya ke bangi kle ke bangi la ke bangi don kam ngimde ban klet yo Jisu han reng ngide ban shakri ya u ha ke jing em jungi den matak daw token ko han men ko para ngiduwai ban gipan ko bor nau Jisu hidalade bamu unang wan ha ke jing em jungi un ayengi kana ke bor un ayengi kana ke jing slor ya kana ke jing sempang ya kana ke jing suto bamangi ngi don kam yo Jisu
Dei mat kedau ngi haban wat yo Jisu haga jeng em jungi ngade banai ti yala de hau Jisu berkum curung ngade banya syakri yu haga jeng em ke jungi baman la kesngi ani ro yo Jisu Christ ngin yang in pla la ke jong ke chinget nga nget lấy và bên bò và rõ nông giàu là pôn nó mình xem một khơi sana nai u la ya bala tep u la ya ha ka sni ka bala ni phat ke bi ya sin một khơi các bạn các thầy một khơi hà cái chữ slo các khơi cái chữ ma một cái bọc hà cái chữ mi bát cái đó hà cái chữ mi bom chữ khơi amen Tuduai ko para bakajingnya jenga bacung pi kan long ba pedang huna kemad blai ko pa badan bor baro ai bangin yo pedang ko trai ngi karpat ya kiso jong kane ke jing terwa balaiti kentang hame kenang ba endalapan khut yangi na kirkom im barem bakanja perthai an pantamai yangi da ke jing san ha ke jing em bakanja beneng da kris utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi to kentu yalaki danot to ngeneng utrai ublai jungi da shisha kalong basong hak bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar melabu na ka banta ka jing bha jing miat yo kun jung me ya kapor bakerpang bakin pantamai bat pan khoj ya la ki danut knang ba endala pan la ya ki na ge jing kwa basneu kinang ban pandan kam ya ki e jong kanek prathei ka bandu no knang ban kso khams kham ya ki e ki jong ka bom jukut bat kumcha rengkat bat baro ki angel bat kiru khoj ngiaro yame bat ngipen bana klem sange
ta sha malong bukhot ko trai ka thame jong ka jing khoi ba ro damar ka chang iker pat me to pan khoi pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha yam sim jong me kum kaum jer halor jong ki bakin kalalong yangi kamet bat kas nam jong trai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon sngo bha ula priang ya ke jing sha chutam ula shim yok pu badak baingu yame ula kedia yu badulai halagi senran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya ka ba nit na kabanta jong pi hakajukur kom endalayabam ula shim yuku khuri bat kabaingu biang yame ula ai halagi senran u ong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong ko khuri junga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jung pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop to le yakane ban kan mau yanga Kajimaya John Kajinge. Namar kata ngi bapen menta ya ke jing yap mat ke jing mi pa jungu ngi trwa hame ko try yok pu chong ke jing em bat ya ko khuri jong ke jing pen em ngi dai ngu ai dam namar malanyew yengi ki babit ban yeng hakmat jong me bat ban sakriya me da ke bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki bala panitali ka wei da omen semba khoj token mau ko try ya kabalang jung me kabla priang hasatla ka parthei ba topen jana ya ka ha ge jung e ringkat badulio ukpa ba ko chungi ulbert to bishop chungi ka kan hon ki bishop bat baro ki ling do to kan maulem ru ya ki henman ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakarman ya ka jung me pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jung isnei jung me to padiang ya ki sha ka jung sai ka khmat jung me to isne yang ibarok ngi karpat yame baringkat bat kamariate sati bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat barok kirkhoj ki blapen sngub ha yame pateng la pateng ngin long ki babet banyo bancalam ha ka jing em bom jukot bat bangin ira bat pendon borom yame daw kun jong me u Jesu Christ da ulam badu badhau kan long ame ble ukpa badan bo aga jingilong ka we jongamen sem ba khu maro ka paramar ke jingero chu nom la chu nom amen ko han men ko para ha kan khlemat ha bangi duai kan gi jing duai ka palo kures lahi kai ngi banduai token ngin IT la dei how try ini awat yo try ha ke jing em jingi baman la kasngi knang ban yo ta ke jing kurku ke jing e ha ke jing em jingi baman la kasngi ko pa jingi ba ha nei kang jingi kumbang ro di ma bi ke belasne yang pada pada lama ini saya kerjin pensoi, lay ini nak kebas new, topen lay ini kerpat ko try nak kerjin new baro,
hak jing sbon jong me to ai jing sok jing san yak isni jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jong me ngin lai barabo na ka pop bangin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kramen bakhod bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ ka jong me ka bor bat ka buram junong ma junong kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi hanrei ya ka jing jong ka balang jong me bat ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me u be bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabo rain ka bat pi ong in yatrai ka tak ka jing suk wei hai wei pat jing suk bat pi jing suk hakme kulang brod jong blai hakme bakit no yaki pop jong ka prathai suk yangi bala shakhat shakane ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad nam shong hok ba man rung apo ka yin ga junga and reish ong tan kitin kamen sem junga kan sakhia hi kamat kasnam kris kan ribat kan yelam yangi sha ka jing yam bam jukun amen
duai. To kitchen ai Bakhuid jong me ko try ngi karpat kin ai jing yangi da kabapan thamai yangi bakin yalam ro yangi shaki ki bane junam da ki bapan long yangi ki Bakhuid da kres o try jungi Amen. nu ka kri pedang kitchen kurku ki jong o try topan thamai ki pa jung me hakaman sem bat kamet ngi karpat ko try baya ki to ki ba mem kwa bakin sha penwet da ki jing su ha jong kamet men penlong ki bas kem jing mod ha kaman sim da kres utrai jungi Amen. utrai don rain kat bat pi Mekabat hiru. ublei badan bor baron kurku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen to lisuk I chakre utrai da ki jing e jong pi mar kalyang Isa ho yau blay. Ambaran